kuno parlok Pitip ni baka soka Meghalaya kalau penmi ya Chief Minister Championship Challenge ban ai jeng kesan ni nong sengkam la dia jong ka jela ki badan ni kam ki paper ba kirpang bat ban penya skhamat ya ki kam lani ya kino ki badang susdang sengkam la dia te kan ka challenge kan kesan ya ki ha kino ki jeng ki ba ki yasam ban ni ram ban penya ba pen ki ka kam jong ki da ka ba ailat ya ki ban ni sementa ha ka program ka ba khandai banai bala penya da ka prime ki ba ki khot ka prime incubation program Kajing mentai bagi khusnam. Kajing kersan lang bagi keran kwa arlak tengka nak bentaki arpsan ngut kwa sakmat kwa silak tengka nak bentaki arpsan ngut kwa sedian. Sertifikat lang bagi Sarkar Meghalaya wa ke IIM Kolkata Innovation Park. Kajing penyoluti wa kajing hikai nak benta semen daki bro kiwa benia wa kiwa tip ya kakam. Kajing hikai wa ki training wa ti kena man la kapor wa to hakwa penko ya kikam. Ke prime yirap ku i ke kam pisah pilain hakwo i ki kenjagran ki lun wat ba ke poisa o sedang i ukhi ukhan ke prime yirap ku i wo penyo i ki yaw ki hat ha po ke jela wat sabar ke jela ke prime em go ke office krek kam yong ka ke wom em ka miusu hawan i ginu kenja training em gele ka sentar yong ka hapo shlong wa haturah Kajengirap hakar kom ban songi kimar ban penyat yo yaki bat ban kring pat ba ki mar ki bangi pen mi hi nang tang la yo ru ki jengkersan ka bai dei bat ki an ki kanon kom ka GST ka fasai bat ki we ru de kajeng pau kman hakilat pathai khobor rengkat kajeng penyat so bat ki kalat ban yatri ban so lang bat ki we pat ki nang sengkam jong ka jela kalat ban yasi menta ha ka jing le bisit shabar jong ka jela khnang begina ba kham susu khamha hang menjadi berkajing seng kam lajong kisan pubut laga to hendet ki bemsim lajit sega to pupi ki yo ya galat buni orung ha kafi incubation hadin kajing pej benia Kita apply ke ni kedai ki ban long ki belarang ba kedai ki nong saw senang pura jang ke India kedai ban long ki nong senang jong ke jala Meghalaya Kidai bandan ya ka kamla jong apok ka jela bat kidai ban pen i ya ka jing mi na ka kamba ki tre ki mar bat kerukom tre ki jong ki kidai ban long kham pher bat kerpang bat ka bala bangwan ra ru kilat yok kam yok jam hapok ka jela lada kinong apply kidai ki badan lupa ka kamla jong kadai bandan la kumnu klem palat ya ka handrius nan Ti sengih kam la jong ka ba phe ba ka ba kirpang ba pen kiwi la de ba ya ka jela Meghalaya tinai apsu ba tap no menta link ba ka website www.primemeghalaya.com/cmecc ba ka po ban tap ya ka application kan kut ha ka khatsan trik unai lur ajar pulai ya don menta ha incubation program jong ka prime ban in kirsan ya phi ban pen kiwi ka kam jong phi sa ka wai pat ka sinjam